Te paralok, mynta nga don shane sha shnong Madan Khlur. Ka shnong kaba don markhap bad ka border Assam. Te mynta nga kwah ban pyni ïa phi ïa kawei ka wah kaba heh bha shane sha thaiñ Madan Khlur. Kata ka dei ka wah Kiang, bad hangne phin ïohi ïa ki dohkha kiba dang, kiba bun jait bha, ki dohlun ruh ki dang bun jait. Te ïai shah bad ïai ap ïa kane ka video, kane ka vlog video jong nga, ngan ïalam ïa phi sha ka wah ba don ki dohkha mo. Te peit mo paralok, ki dohlun, ïa shait khoit ngi shane ngi ha shait khoit ki dohlun mo. Dang bun bha. Ngan ïa wanrah ïa phi shatei sha ka jingkieng, ngan la poi hangtei ngan sa pyni mo. Pyni shuwa ïa ka shnong, peit, pyni sngewbha kane ka shnong, peit. Sha lynti ruh ker da kine ki syntiew de. Kine ki shnong la ïa shong khleh lang bad Khasi bad Garo. Te ngan pyni ïa phi mo paralok. Mo. Peit, itynnad bha ka shnong. Lada don mano mano ba kwah ban leit kai shane sha kane ka shnong Madan Khlur, lah ban ïaid lyngba ka surok Riangdo Athiabari. Nangta na Athiabari cross noh shane sha Kaniang mo. Nangta phi lah ban poi beit shane. Peit katai shatai dei ka wah Kiang. Katai shatai mo. Kiang. Katai shatai. Katai ban jan jingkieng. Tu. Ngan pyni ïa phi hangtu mo, dang bun. Namar ïa katu ka, ïa kane ka wah Kiang hangne, kane ba don ha jan jingkieng. Ki la khang ban shat jar, ban kar musri. Namar ki dong ki thaiñ shane ki la thmu ban buh kawei ka jaka jngohkai. Ban buh kawei ka jaka jngohkai ïa kane. Te peit mo paralok. Thmu ruh hangne ban buh kawei ka parking mo. Thmu ban buh parking hangne. Ka seisoh ne em. Kyrmen skhem ba kan seisoh. Thmu ba bha. Te ngan lam ïarap phi mo. Te shatei shajrong pat de paralok ka dei ka ïing mane jong ka Balang Presbyterian Madan Khlur. Kaba dei ka tnat balang jong ka Balang Myndo Presbyterian, Nongkharai District, Ri Lyngngam Presbytery. Te paralok, ka shnong Madan Khlur ka la thmu ïa kane ka jaka ban buh noh kawei ka jaka jngohkai pyrthei. Namar hangne ki don bun ki jait dohkha. Peit mynta la buh da kine ki siej. Ki siej khnang ba ki nongpynjot ïa ki dohkha da um kim lah shuh ban shat jar. Te ka shnong shane kam shah shuh ïano ïano ruh ban kem ïa ki dohkha, ïa ki dohlun. Wat ïuh tongnai ruh kim shah shuh ban kem. Namar ki kwah ba ki doh um doh wah kin ïaisah katba ki pateng ki dang mih. Namar bun pyrthei mynta ki la jur ka leh bishni ïa ki doh um ki doh wah ha man la ki shnong, ha man la ki thaw. Hynrei sngew donbok ba dang don kum kine ki jait shnong kiba dang lah ban ri ban sumar ïa ki doh um ki doh wah. Kane ka long ka nuksa kaba bha ïa baroh ki paid jong ka shnong ne ïa jylla Meghalaya. Te sa ïai bud ïa kine ka nuksa ba bha mo. Katei shajrong pat de paralok ka dei ka ïing mane jong ka Balang Seventh Day ne kaei katu ngam tip bha. Ki ong ïathuh ki nong shane ba dei ka ïing mane jong ka Balang Seventh Day. Peit kane ka jingkieng mo paralok. Tu ka dei ka jingkieng. Te nga wan ïalam ïa phi mynta sha ba don ki lun mo. Ki lun kiba ïalang boiñ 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 shi jaka mo. Ngan la ïa pan pyni ïa phi mo. Te hangne pat de paralok phin ïohi ïa ki dohlun mo. Ngi ong ki, ngi shait khot ki dohlun mo. Peit kitai shatai phi ki ïalang shi jaka. Khrui shi jaka mo. Peit kitu mo. Ngan jum khyndiat mo. Oh, ïohi trai. Kitu ïohi. Peit kito khrui ki dohlun. La i tharai. Kito peit ngan tan na shatei shajrong mo. Peit kine paralok ki dohlun mo. Khrui. Peit. Mar kane ka jaka la khang de. Da ïa dang bun kumne ki dohlun. Peit. Da ïa dang ïaid da ki hajar hajar tylli. Peit. Kane baroh shi lynter kane ka wah la khang. Nang ban sah ki doh um ki doh wah ke. Namar bun pyrthei mynta la bun ki nongpynjot ki doh um ki doh wah. Biang bha kane ka rukom pynïaid jong shnong shane khnang ban sah ki doh um ki doh wah. Peit kane ka wah kiang. Peit paralok kito peit. Jingbun peit. Te paralok ngan pynkut noh hangne ïa ka video mo. Te khublei shibun ïa phi baroh kiba ju kyrshan ïa kane ka YouTube channel ka jong nga mo. Te nga sngew ban kyrpad kumne ïa kiba dang thymmai sngewbha sa ai lem da kaba subscribe bad share lang sha ki paralok mo. Te tang kane nga ngeit ba phi don hapdeng ka met kaba koit ba khiah. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh ki paralok kiba ju shait peit ïa kane ka video jong nga bad ki bym peit ruh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh.